Komshi bentaban penklanya ki anjong ki dorbar shnong, bante lakam ya karung kami jong ki brio banabar, ka jilla na kaliang ka Federation of Khasi Jaintia Garo People, benta kasi ka arpunyo tarik unaitung, kilalit banya kendo ya Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, uba penyat sing siem, ban kerpat ban pet ngorbha, halor kani kamat. Shushu na kaliang Presiden Rangba Kaseng uba dundi kongsit habak renche kilat patay kubor ula ong balada ka jat benrio ka syarem no hakasan hima sima lani hakayo kakot kamut baka jillahi kala syarem lupa. Shushu na kaliang Kaseng kala kenturu ya UCEM banum day ban eye trading license syu yaki bar jilla bakinyo khayi latlan hapo kabri uhinyo trap. Shushu ban kentu syaki dorbar shnong banang penklanya ki an trairi hakabaya day baka jingjur jong ki jing pendon kam ya udrak. Seng ya ki UCM komju ya ki EM jongka ki HDC ke ba mai menta kalong halor ka benta ka bangi I ba kadung ka jing lingba kilat patai khobor ba nakaliang jongka ne ka isi ka menta jongka ki HDC kidang ka jing temu ban penklan ya kita ki an lingba ki dabos nong ban te lakam ya ka jing wan jongki beri ka banabar syakan ki snong kita ko jongi tengah sko ba ka kamram jongi ka seng bangin wan banyak kendu ya ki UCM bat komju ya ki EM jongan ka isi banyak jing pensyai kendian namang I ba hoi lada nginyakran menta lada kadu ka jing temu ba manra ka ai man te lakam namenta ka jing ba jonggari ba jam ri wa trangi dong kam hi banyak kersan ba ban aji kersan ti na kalen ka seng hani ka por nila yo ban pensno lingba UCM bat ki EM jongki ye kita ka jing temu ko jongki bakinya syahman halor ban te lakam ya jingwan bahai snong jongki beriu dakawi ki jalla shani ki jalla jongi te namang ni so ba balengi ni simkhai ka ni namar ni tip ba lada kum ka jat ben rio ni la sha ban defeat ha ka sing sha ban defeat politically kuma ok tin nawai te kamut ka kadi ki jingma ka ba ap yang kum ka jat ben rio namar hadu mentang padon kata ka an ka bakhlan ban te lakam ya ki beri bawan abar nama ka jing snokya ka jongi kalong ba hadu mentaman ne teng gibri bedawan dang sisi asni sitio artio shibnai arbanai ya yo benrung hapok kathop hakathop jong kanika electoral mo ya ka bakinyo atakala ben jit ke nang mikman kom bagi i mentahi po iskasio sete kidon komba south centrally ki constituency ke ba la ima ba yang ikum ke jat ben rio nama beliu kila bun pala tekwi ke jat ben rio ki bayadon mata kan jit ya kinong mikman ki jongi dena takada hi kalong bangi sokhya bangi ngit scam mala lara dei sisa kata kam jing simkhya jong ka desconsel nama kisnong ki thao ki hap ka jing pet ki jong ki dengan ngit scam ba kanyada shibun yang igum gajat ben rio te takada ong bang kalong nilong concern ba lara ngi sha defeat politically te kamot kelakot yang nama numdan syu kita ki nomi khmat ki jong ki menurut man kran namta ka bha kamet jong ki porok persna mo jong nen ta ka bha kamet jong ka jat ben rio nama beliu yaki la penjabat dakwi kata ngoi fi namar baliu kalong ba ngi suthu ba ka kanom no kyong hakti nang wei circumstances compel mo komut menta lada utu candidate one hakanul constituency hoi tang Ukraine e jaben rio tang Ukraine e jaben rio utiang ubakran e jaben rio usuthu ba unjob ling ba kanika ka vote bang ling ba ka spirit ibada musim e jaben rio hari Ukraine dan ki politician pat kinum kran sepang ga jaben rio ma sutu tang sengkran ga sepang ga jaben rio kindu vote bang jadi kata hi long hapok politics tu politician kilawan long ngami I bakindan kita kibalong kibanon kiban scam ka nongrem hari bun sien hi kibasukwa job election de long mo ya kata ngim dan kam dei hok yang abangan kentho eki re tang maki kin skothu eki jing tumu bahan ka jing tumu besni ko jongki habari bakam sanji sima re kumbo ko manta kalong ba bun sien kibrio hi kiban kran idri e jaben rio haki jaka bala bun khalajan kala semjing ya ba laj no astang da kadang jing apat apa deng khalajan te kam dan syuk ka solid bakin libut ini kandidat te kalong ba nakajat ben rio jongi la ban mi kita gi jat ben rio rukin job hati constituency An kapot. ti lara ka jing ke jongki longyeng ki long ki bakhlan kobot kasnong ka thao kalong bakhlan dei te lara ka don ka an ka bakhlan hamanla kasnong ki thao ki jongi te komot ya ka e kata ka ni kum jat ben rio in khlan ken te ka jingbut bangi ai kalong ban nakaleng joka ki HDC kadi ban wat kita gila lenti kat kum ka bor jong ka bala penkum mo kat kum ka riti senchar jong ka constitution of India bakum bakini ki tang bakum ban regulate i karang basno hado kabadi baki paperworks
bat kibun ke ka ba ngila ai ka suggestion saka KHDC bat ki la snap hi yang iru bat makiru kidan la ka jong kita ki jing temu ki jing mut jing ka jong ki bat yang ka draft kita ong ba dakil adam kin sa ai yang iru banyak petlang namenta kata kai ka bala ban long bat ki ba ban long tengi kwa ban kentu ban I mainstream ka sponsor ya ki ya yo CM ba kumju ki EM in charge ki banta pa pher makin tested ya ni kam kai